ngidon hakni ka Senong Sangriang ka Wahab apo nong Stonsi an Ardi Block Wahab apo West Kasil District haying join kong Persalin Masra badiba Kinsajun Yauren kawin ni kalong yeng kabelamat ka jengjia ka basusi bangila bani ba kani ka yeng jungki kala inglut haka khandai terik mantau benai bat karan sakawi ru kalong yeng ka bangin salet dedep nang ni hakni ka ju he ka Senong haka yeng join kong bisada Masra bat ba Rosyam Marthong temata ngidan lang hang ni harangkat ba isodar Senong i babu obar Sangriang kumjuru ki bahiyeng basem jong ni kalong yeng bat kumju ki dekhot ki jongi nak katok ini ki benta na Shlong na por Shlong na mongap bat nang ni na nong stoin kumju lawan mentakasngi kum sibenta ban kenia bat amesiam yakni kalong yeng kalau mamat yakni ka jengjia ka basusi kembang iba borok ki jengdon jeng em kila England kembang iru ngiyo ya ki jengtit no bon teli ki wei pat ki kenhon ni ki rishimet ki bami shmat akum kini ki jengjia te lomba ka jeng a jeng tip ka ba ki penpau hakilap thai ko bor ka pelong ingi ba nginyo jeng tip ba banwan hakane ka Senong bat chaki wei ki jakaro te kumju mangiru ngi kwa ban syem ka ju unuksa bangen ai jeng tip lang ki wei ki badan ka mesim solem khnang ba kila ban mi shkhamat banyadan bentah hakini kamle sne te khlem da bon tien ngan khot i wei ni khot jengi nang ni na pot nong stan i babu s sharp karpan ban ayo senyang hai kong Persalin Masra kum kadak jong ka jeng keniar yak ti jengrap nak liang jengi kum ka kenon bat kum ju iba san ko parson baina yaki jan hai kong tekini gede ki jengno senyang ki baret ki jengi nam ta kani kalong yeng te ngikit bok terweng yipi kong bat korim jeng pi bat ki arngut ki kon yipi ki badang ret ba boleh ndor rangkat bat pi kum ke yeng na ke jeng pentingan mesim pi pedang gini ki jengi ba phimat bat khamtam ma pi phidan akamet ka bamda sa da khlan thare ngangi bo boleh ndor rangkat bat phin kurkhu kodo un pendap penbiang jigdan kam har borok kilyang nang ne khmat tang ni tin bakhniat khuli subon ya ka Senong khamtam i sardar ibala plai pot khnang peng jumbun kam jengi bat kumju bala yalam berpetenenti yangi ban ajeng mut kumno bangin poi sekene Senong nangam ta bangin yo banyarap yakini ki atlik long yeng kaba kum Senong jong ki lama yakini ka jengjia kaba sosi tetang ni tin bakhniat khlisbon jing sosi lengba jong kene ka por ka pamenta kumbangi la ya snothu shakmat ngi kum Senong idap da ka jing sngongu ya kene ka kenhun kaba lelam khmat nda iba stai sing karpteng iba la organize iba la saindur ya kane ka group WhatsApp kapa kerteng yarap yaki ha ka khlip mat baki don kam sisa ka khlip mat kapa kane ka ying ka don kam ha ka kum kane ka por kapa ha kane ka khandai trik jong uniu benai kata kalong menchisngi ha ka jing bompoi perkhat ka ying jong ki kala ingno ha ka ding ha ka ha kane ka jing ing barok ki jing don jing em kitiar kita haying hasem gemot kila sya bamlut hakading kapor kapa khret kapa kidon kam yaki jan ginep ki namta ka jing saat ki khun ki bat yaki tenamar kata kalong sya kapor kapa ndai hagani kapor ngiyo i menta bagalang ba jong ni ka kenhun WhatsApp kapa lelam dai ba khar peteng lano ya ki jing rap namta ka ying kasem sisa nakaliang jong ka ying kasem bat ngapen ong manga kum usordar ni priang sngop ha ya kene ka jing rap kapa nakaliang jong pipil ai namta kaying kasem bat nakaliang jong ikum ka tor par Senong ru ngida priang somha bat ngida ai deka jengker khu ka ya pi ka ne ka group WhatsApp ha ka pinang yo ya ki met ki pakoj bakhya nang ne sekmat pat pinang la panang keneri ki ti jong ke jingarap syaki baya kendu ya ki bakum di ki jengja ki pas ngosi nasiku aru pan kan mau ya pi kum ki parlok ki badon ha ka ne ka group WhatsApp bakane ka longying longsem ikong Persalin bat ipa kensai jun yoren kadai ka long ying kapa ngalaban ong kumat kadai ka ying kapa naki baduk ru kadai ngalaban ong kadai ka ying kapa kham sitom kham duk ha jing don jing em ini ikong i don ya ka jing pang ka jing sitom kapa la kham katuk ne por imat hak snem arjat khat neu khat phra iyo ya ka jing pang kapa ki doktor gi ong ba kadai ka jing pang kapa ya dei bat ka ta ya ki sin khit ha kapa nakadaw jong ka jing duk ka jing bom don
haga longyeng longsem kinam la pan le ya gajing sumar na kata kata kumot mentala nadu kita kisnam haduk menta kumot kala suyaj ketuk dekok kum ni kam don lat pan pha sumar kata kade gawe te menta ha kapakum kata gajing long benin haga khandai tarik kawan sagani gajing ja haga pakaying jongki kala du no te ngi kum kasnong ha ibor barit ngi la per don hi gajing penbej ngi la don hi gajing perkhat banle ya ka don kam imat ha gajing ya bon kam menta inampat la tendai kini kesni kiban dangwan ka dong kasnong ka dong rangkat pat ki kun nong taw ngin sale ya ka don kam tendai ka pakum kan ka por lawan ki ki parlok ki jongi ki bangi la ban ong kumut lalong kum ki nong samaria pa bha ki bha gajing don kam jongki kun nong kon taw jongi ki lawan ban kener tilem te khubli sipun ublim kur khu ye phi ublim long rangkat pat phi nang ai ki met nganang ong ye ki ba kharp teng benin ong ba idon ha kamet ka pom dakoi dakhya ha ki sngi bela lek no teni katang ko ka bang mut pan ong kolong ba ni so kamen sipun pa kani ka krop lagi don ki nongelam jongka ki bom don ha kamet ka bom koi ton khya hende ki don pade ya ka jingmut jing perkhat ka bakoi bakhya tang si ketin ong to ublim kur khu ye phi un don rangkat pat phi un yalam ye phi pat un kur khu ye ki kam bikti ki jong phi khublei sibun khublei si har si jarngu kasnong ka ai khublei nam ta kani ka kanhon Hadin ba ngalai lang ba kilak pathai khobor ya kajing jia ba kani kalong yeng kai kendo na kajing plu no jong kayeng jong ki haba kayeng kala inglut borok jing don jing em kala inglut te na kaleng ka jongi ngalai yo banya keren ba isor rasnong ngalai pleu jongmot te menta ka sngi ka karbitrik u kala langkot arjar afsan lawan sakani kalong yeng kom sibenta ban ai mesim ban no senyang yakni kalong yeng bat ya kawai ru kalong yeng kabang idang sudah wan menta chpang hagni ka ju he ka snong kataru kawai kalong yeng kaba lama de ka jing pluding kaba la dulu ki jing don jing em te habang ipoi hagni ka snong layo ini jing tip menta ban layo ini kalat ban wan ban no senyang ban ai jingrap ya bar atli kini kalong yeng te kajengla jengi banwan hakani kasngi kalong lamba kajeng tip bangiyo kembang meni lamba kilap thai kobor hawa kidan kikin hon pelawan sekani kalong yeng ban pinpau perthei ya kani kajeng jia te nakleng jengi ru ilayo jeng tip bat ngila penmi usenyang bada kajeng yano senyang jong kidkhot jong kakin hon kajengi bat kumjuru kidan ki paradok persnam ki bomdei setia kidkhot jong kakin hon rei ki bala kener ka keti jengrap lengbau senyang basbon bat klemisim jongki bangilala ban penmi senyang bat pelong ngi ba ngpoi hakani snong sangriang ka bahap apo ka area nongkhlum dalu nongkhlum ka bahap apo west khasil district ba mentak sngi nio banwan shakani ka snong ai be yang ti jong snong ban ngaseng ban ai khublei ya ka snong ber kawai ba kilala ban pen sna ya ka yeng sa ba shipor ya ka yeng jengkong biseda ba ibarasham ka bang yeng mentah ni kata ya khamat ka yeng ba ilade ban pensna ban sa spor bat kumju ya kiseng bahalang ki riu shimet ki balawan sengni kalong yeng namta banyarap namta kani kalong yeng tatang ni tim bakhandiat khuble shibon kam sikentin ngasku pan ong yengi pakajing don jong kana gransan YouTube kalong kajing kerku na kamta ki babon kiliang haganeka perthai jongi ka pamanta kumbala panpaun iba kharpteng manta namar kade ka jingdon jong kaneka gransan YouTube panlong yi ba in yo i patpet ya kata ka khubor kapanata ka khubor ka yo i iwanra siaka ki paralok ki padon ha ka ne ka group WhatsApp kapa ngalaban ong ngomot kaneka group WhatsApp bat mai ilong kum ka jingking pan panpoy yakila jingrap syakita ki badon kam lemda dei dagani ka group WhatsApp ha gajing lam ka jongki ngila ban ong kijing sngaw man sim jongki babun balang ka kisa tang ha gajing sngaw isukut na tang ha gajing sngaw ndai ka jingdon jong ka group WhatsApp kalong kum ka jingking pan panpoy na siliang sa siliang te nagaliang jonga kum usor dar snong
apa mi khmat nam ta jong kasnong ngakren nam ta jong kasnong ngidap da ka jing songu pat ka jing khublei sibon ya baro ki paralok ti pali snok tilang ban ai jeng yarap nam ta ki long yeng jong kasnong ki be kendu ya gini ki jingja ki basnosi ngalapan ong ha gini ki khendet sngi ki pamenta habidon kini ki arli ki jingja basnosi hapo jong kasnong kawai ka yeng jong i baro shem bat kani ka yeng jong i kong perselin bat kan sai junioren ngi dayo i sisa te phia ka ka mansim jong ka jingdon masim jong ki khon sinong kun thau ki parlok ki jor ki pala penher ya ki jing rap ki jong ki jing sngosen ai ki jong ki kala pan long ki tiar gitar kala pan long ki pisa tengka laki long khendet ni sibun lele kata kapan pau hi ya ka jing don mansim jong ki khon sinong kun thau ki parlok ki parajor tina kaliang jong aku musodar sinong nam ta jong ki ni barok khoj nga ai ka jing kerkhu kerdo nga ai ka jing khublei bau bule unang kerkhu pat panang ye teng panang ye don ya kani ka mensim jong ka jing ya isen elang iwei ya iwei khenang ba ngila ban ong kumot ublei run kerkhu yang ya ki kam ki ki jongi hangno hakabangi don hangno hakabangi tre bat kumjuru nam ta kani ka por ka pamenta sai sisin pat ngaso ban ong khublei sibun ya kani ka grup WhatsApp lengba i sar kharpateng iba lalong kum ka jingking pan poi ya ka jing yarap nagi ba bon ki parlok kum ba ila pan pau mai ublei nang kerkhu ya ki kam ki kti ki jongki ya ki yeng ki sam ki jongki lok ba ka ka pan sajia ka jing im jungi ubriu ka dei ka jing tip lu ba jong blei omla ban chia khle ma jing tip ju blei bat ngala ba ngala snguthu bat ngada kubur ya la deru ba ka ni ka pan chia ya ka ya ba ngila adu no ya ka ying ma phulu ju ka ding ha ka por khat ki jing bakla keng mla ban lap din henrei kawai ka banga sneu ka long ba ka dei ka bo blei ukwa ban kham pen bahai ka jing im jonga balai kata ka long ya se menu ngam nang kam sim jonga kumno bangalang bayap ya kiwei henrei lang ba ka ka jing chia nga sngu ban ka jing khu ka khrau ya nga ha ka ba nang ni chek mal se nga tong kam ya ngaru bangan don sundan bang don rekat bat kiwei pat ki perlok ki bialam kumisar khal treng wan ne ba perlok mo ngam na ban tip kerteng henrei ngasngu ngaken khmat jong blei le se khmat jong ki perlok pelajor ba kala dei yang ngaru bang hab ban ya don khot lang no ba kumnu ngaru ngan yo no senyang lem na mata ki bai pat lada jin na ngam yo jemat ki jing sia kum geni ngam su thu katnu ke jing katnu ke jing jar katnu ke tun kam gam sim yang ni ban yarap lem kum ga kum jing hikai ke tin jong blei mo ba uji suan ka berthai ko hukum kongsan e jong u galong ba ka hukum jong jing i ti kan ni ke pentap kongsan bangana ai khublei ngai sungu yo blei na malang ba kan jing chia ngam na chu ban siu ke liang ye ki chino senyang ki prathau ki plok prajor ki ba hinga sem renga ngai u blei na karkhu pana pan thamai ke jing khat jongi bangi nang ban ele kum ba ki we ki alam yang ni ti kini tin khindet ngako aban ai khublei